Usamla Hubert Lyngdoh Nonglait neuta miracle boy. Uday usamla ubala mat shisha ya kata ka kampala haka jing jong u. Uday unong-seng kam la jong, unong yalam haka imlang-sahlang, marunong penyat yaki kam yalekai. Hausnem arajar khatsau lap baudon ya ke jingpang Bampong ka compare hakba ulahap bandu no ya ka kejat ka diang jong u na lor jong kani ke jingpang ka ban lupa yu u jaring khat kani ke jngïohi ke jingpang kalawan lin chop biang yu u haka sen ka ba ar hausnem arajar arpau ar kini baroh artuli ki jingja kim shimla la ban batai lupa ya ke jingim ka minta ne ka lawai ka balashai jong uni usamla kani kadai ka khana shapang usamla ubala lat im ubala job ya ka jingpang Bampong om tang shisin Henry Arsien Kynthih. Bahibon kapag sabay pi siya ka episode kaba ningkong jong ka off script nga kwantli pi namar kumubriu pila lapin he pensan pi tang de imei jong pi lambat ki henmen ki para ki jong pi kumnu try kani kapin san dur pi kum ubriu shimet but kata ka jingïohi ki jong pi ya ka jingim te ka bani kong tu publish bun ba aran na kam takani ka rinsan wo pi ai mo wala de ketika first episode hum yang akalong special mo te halor jong kata ka jingkylli hot image jong ID single mother mo idu kun thai marwai te ngidon samut chpara na ngadi ba ar pedeng jong samut te halor ka long renjang par kumnu ka santur ka jingim jong kumnu bangalong kumni menta ningkong hi ka credit kalit shashu balei ka ningkong ka ba ar kalit chi imei mo namar ba kadai ka jing yalam lenti ka jong i ka ba penlong nga kumni bangalong menta long ka jing hikai ka jong i nadu dang red la kalong haka akuar ke burom la kalong haka tien ke teliet la kalong haka rogomnya yang te sakaweru ka banga jukan mau long iju hikai bayangi kumno bansip tiang yublai ka nang taba Ngin smart Ngin be shagi jia sangru nomar ka tin ke jong blai ka hikai pingi pa pi ki mi ki pa tu yalam ikun ki jong pi haka lenti ke jong try kadang on dakila he kinum kan riang nakal tiak jong kita ngangat ba kadai ka jinglam ti jong i ka ba naru mu syakum tu ba wat ada kindiat hapo i jing imu jong ala kan riang henry ka jinglam ti jong i ka pertu ka penyelam yang bangal long ni pentah to ba Hubert ngatai pidang kena ka por ba ka jingpang Bampong kalak ta epi kata ngatai kat rius nem ya tu kindiat yang i kat tu kat ni halor ka jing imu jong pi ki sngi shwa ya usnem ar hajar khatsau ka jing long khna jong pi shwa ba phinyo ka ni ka jing pang shwa ka ar hajar khatsau kin dia halor kita ki sngi jong ka jing long khna jong pi khabedi ba kata ka khamlong interesting hindiat mo anomar ba hajing sisa nadu bangadang ren ngam dadai than utau khna uba pang wistom nglap dong ba ngam pa jutia hospital hiru hadu usnem ar hajar khatsau tenre ngamnang ban batai ngam tip hiru nakanu gadau henry how arjar khat sau pat ki diagnose bang yu cancer te badi ho arjar khat san pat bang sedang ban sumar baru arjar khat riu ngade ban sumar te haswa jung tu hipor ka journey junga kalong sultanat long childhood days ngabun ki paralok te hakabai dei bat ka jinglong jing em long kampuliru ngabiang ngabiang nang ta ngalong active ba apo school te syakmat kawan haki bede bikinu nu program ru la kalong bangan host la kalong bangan le drama la kalong bangan shot la kalong bangan le ka football molong all rounder kita gi gi snotan jufi ha ngas snotan ba bangan tan apo kini gi feel balong interactive but ki public habangi pai din kindiat shows nem ar hajar khatsau kata ka jingpang ka khamlong rare ni khamnyar ka jingpang ka bakta it's a bone cancer ka bakta ing directly but kadeka stage 4 kumingitep
hatu don mo kita ki dak kishin piklem tip pila experience nga khandiat mene piklem tip tamaki don ne kita ki dak kishin ba pi sngo kum ubreu hashwa ba pinyo ya kata khubor hashwa gitu ki symptoms ki don mo tang balong ngim tip ade kan kabaning kong hika symptoms kolong ba kadon ka jingpang kejat mo te ka ba kapang gum tu galong kom ba kha kejat lada por ba dai tha ngi ju experience tu jing kha kejat te tang shpen saat long kalaja te tu por kalong ta hinga pen saat hi nga kalan phanyang te kejat no te hendre kawan pada kawan kejat hadian katu pada kasdangwan ka symptoms jong ki cancer ka bang adon bet ka nose bleeding every day man kasngi kadang nose bleeding dan ngasa hadian dalit semang sate bagatu ka de ka wedi symptoms kan te nalor kata ka de ka jingring pat haka met ka jonga nalor bangadil pa ubru ba jingring kalong batersan kum tu ne ko long ring means ngomot ba long ba long naka jingrai ko anang kamrai ko shu shu de inde baga dong ring batersan inde kalong karong rai ko andre kamin ko si len ka jingpang pa kam ngong ka di ka jingtha pa ko jan te katu ka jingtha hadian ka kalalong ka siap nani yok swelling mo te andre katu ka jing siap ka te kadi katu hi kamin ka ba ngin salap hadian ba kadi ka jing stomach cancer kan ba tu tumor ula ban ka shi te kita ki symptoms ki ba ngala ban recall namar ajar khatsau ngadong hawaj wal dang ade kadika por bang shong class ten re long kham jinja ban kan mau iwe tik pa tik ki jing pang bang sham kan re ka jing kha ka jat ba ka nose bleeding ki de ki benta ki ba ngakan mau pha to por adu kan nu kalong ka ba ya phi banya lingba ka chemo kata ka process pula ben batai nongpeit jung khindiat kapedi baka chemotherapy na kleb modur bakan klanya du to ma kan mau kasin ka baning kong du ka bangali chemotherapy hang tu ngam sko tho henry suki hadin chi sngi kawan ka jing tlot te omla ban bam kambang te ban bam ru dapam ru kami kadun buin ki side effects te ka banga kham ku slide du kum ka jing long khna samna to por ka de jing hap snyo te gadi ke jing hap snyo te nga kan mau sa tu por mar ba doktor ada batai lupa ba kawin ka side effect kan dei pan hap snyo dan kan mau mas ndabli chemotherapy to sngi namar ka chemotherapy bangali ka dan arbanta shubu da ka first cycle ngale OPD kuma second cycle hap ada med hospital for 1 week kalong alternative film tabe dan kan mau ka tu ka first chemo bangali ka de hap OPD dan dang awan sayang di ngalathia ye mas chemostep kabani kon do balik kalau bang kata syu kan ngatan ulah hap ne tu klam hap tadi license sosing klam hap tong try nga ka immune system jong ka klan klamilei tamba kalau kabakalah yang kata syu dor jong the next day danga kina bathia iba la don syu opoka singkli tang apa arsni license sosing te hadian tu nga persang ban tan sukin syu lat kalat kan te katu ka benta ka bangang kalong heartbreak phainga ka penting ru ka penting ru sibon ngalong kuslai hadu kata ba ngakan mau tu por namar ba hapo velur ngi judan kene ka jiaseng jungka KGCF khasi jantia Christian Fellowship tingi julit jiaseng taman ka sandi hapo hospital di tengah kan mau tu por ka wan tu jingle arande ba ngam nuat bangan let jiaseng ru klem dang tap ya katup ya longka gampat laban accept yang dita bang ada tahu cancer patient da bang habanya limba kini klenti te chemotherapy tu por anong ka katolot pi ibri tolot te ban bam iru ka stampa nomor ki bun ki side effects ke chemotherapy ngale khat arsien on ki 12 cycle ningkong anu mod datang hanrio tambah talak smart ki bakam den ka de khadar takdaw ka jing sumar ko jonga ka shimpor ru sistem tambangan complete te ya ka baydi ba radiation pan ngale in between chemotherapy kan radiation pang ngale life waste ya kwa on khari the miracle boy ki ong ne ba Hubert hadim filatif sapangkani kumno kala khata ya phi kwa mate kamet kaphat ka jingmu jing pyrkhat ka mensem bat ka wai hakaliang ka pisa tingka namar ngakli phi namar ki badon ba em kin le Delhi kin le Bombay kin le Bar ban sumar ki bamdon kin sakut hapo nigrim kin sakut hapo civil hospital hagbedi bakata
banong ban perkhatan ya kan ka liang jong finance deh financial nganu patla ban sung thu thana tu por ngadang kana artan te Henry kawe ka bas ngutunat ka long bas aingu yublei ba image jong ai tre poni crims te kamot kadan kanika ba reimbursement kamot kay rap na kalang ka sarkar bangan smart stick wala da kam di full Henry to some extent kala irap na kalang sarkar te kabedi baga jing sumal ngim da kuslai than hadu kata-kata kabakam kuslai bengi kade ka expenditure na kata ka baisa ka baibam ka bailai baiwan long kini bolong miscellaneous kan la na ka jing sumar kam kuslai tu Henry banong bangangan kuslai kata ngam nut ban amang kuslai tu puar namar bangam dat than te ya kata ngatrai image ng insung thu ba marway te imde hi bi tre ka post be ro ide ka de post ang bet ka post a great forma apo ni crims te song thu ka jing mi kam de ba he than hadu kata ta te Henry kum nu manage kata na ong bet ka de ka jing start ko jong I kum ka riu kan thai kum no ban penya pisa pilan mar pa ngisa I wai artat hatu por spo malkiru te kum nu ban manage ka bai wai yang shani malki kum nu ban manage ka bai lot spo velor parar gidang don men para kita pulia. Tapi kalau challenging bama Henry, ipi kaktu porre uble simna no. Ki ngakan ma udan iwe I long kami nganum jar kata di basak malki imdan show hakni berthai. Im itu ingi. Henry isu semua ke story spanga family ka jonga. Jar sisin setiau lania sisin altayo inlet si jongi indra kau indra sini indak semasa kem tu betul. Ni isu semua kubur ba idon itabu nai. Idi jub ibrio. Te kidan perlu kiba pa pisang tu stia ki paralok. Ki jangi mai paralok jaga ki pa pisah te wan po balang rong atan po balang presbyter malki nak kalian ko balang kelai rap shibun. Te kini ki rap hiban manage kendiat hang ni yang tang ni tai kadi bi kejim pilap piling ti jumlai. Nomor ban ombet daladi le dai kemot lakut. Dan lacu. Te banong ban kuslai du kata ngatrai email la masung tu bahaya kata kajing kuslai jong atu por kedai pitang kajing stombat ngam da kuslai tan ka ya ka pisa pilan nyamar ngam pada sung tu tan namar ka kajing mo pra jong atu por kolom tang kum nu bangan lat na kajing stom sakawai pakani ka kajing pang ka besosi ka long ba pidu no yala ka jong ka kejat ru namar kani kajing pang batai singi kindiat beli boy hadu kata ke stage ada kerdan ningkong yuru iklem modor kata mah namar ba porba ngalit sumar setia ka plani hi jongi doktor kolong bet ba namar kani ka si ngi kolong arban takat ko jeng batai jongi mah tingani pentam rajong ka di bal abam tiu mah dai teki yang makin sai no ini pentam rajong ke insert ada steel teki le kata nga operation atau puan ngale ya kata teki weng no itu kasi yang menajong berki insert ke steel mah ke steel kalong bed nang ni mah kat ni ka di ke steel shani sport screw shani di screw tak mo dakhan bi kalau ajrong hadu kat ni kan te andal adap nang tu andal adap sumar kemot ngalaya ayang tang bahau arjar kat nyau ka one ka infection kan ngamtep kan kam ka one infection man namar ba ngalak sumar ba tu por ngatik ker bahil di hadu ka kajan ke ba shoot sum edu kamot lala ka jong bet ka sabar du ngalip lala ka jong bet kamot lala take care to the minute asong bet ten re kawan ka infection tu ko por re ba katu ka kejat balik operation ka siap hadu kan ya te ka ba siap am tu katun ka kusut just imagine kan ka kusut po super kat sala dan kusut tang ti hindia kan ka jingpan imagine ka hatu por kadu kan ni hadu baki doctor ki say de hi ong yang this is the worst infection I've ever seen in my life. Wow. They have to por ki doktor ki ong ba la dan kamban amputate dan ban cat no kejat jong pi. Te nga klem tre atu por what if men jong aru ibadon la ngastia I ong doktor hatu ka don em kanu ka option. Te doktor ki ong hawat ka don tang ba 90% kan fail. 90%. Ha. 10% kan pass. Kamut ba 90% kan fail kamut ba ladaki shoe flush ya ka kusut dai. Kipun kuit tu kusut. The 10% kalak ban jam. Henry 90% kamut kan wan kan kisah kia. The ihman harkat kajingnya kenapa ngah? Isi decision will go for the 10%.
tinggi siu pen kuat ke flash por kan te andal ada tu live nai na sa sp veler ho arjar kanyo te dang lawan passion ya tang hadin styo ka kiba dakhi tengah suman opor robot hospital malah dan doktor opor robot na po velori ngati ang tu artayo ngawan siya tang ni styo ka kiba ngapoy ng hospital license osin ngolong ta kamot rumi hospital te haba khadu doktor nga Pak Hubert ngakum doktor ru umpat ipin license nai pin shong pimla ya rumla bam rumla shong rumla miserable life la efek video kata hot te yo nga te pingat yang ka ba pi amputee no ka jat pi hot sngojin jar namar ba pi khau buri normal henry ka perthem tak pertik lasta pindang la ibanya tengok doktor ai por nga khne na perkhat te kam de ka decision ka besuk ban shim ta kara kara ni decision besuk te hadian ka tu ngarung shap la admit nga hawon po robot hospital hi tengah perkhat hai life jong hadu kan kolong miserable banyak ka banga system sa kami ngala bakken ka tuna tengah shimi ka decision daladi itu without consultation with anyone tedaki one ki bahian jong atu por te doctor one tu ang pila decide no hibat ang le ka badan kam te ki bahian email la limo le ka ikta te ang bangan pok no ka jat kan te mosong kunta long barokhat kilong kendit kimsak yang ini mi no ngin ya lewat syakanu kan syakat smart ba la ban ai smart pi tengah pan long la rai dang ba itu tong pet sngewbha buram lam ya ka decision ko janga ma ka rai maksim ngla sngo thu ka mat janga ka long kumno kamla sban sa te lo maki do ki accept here kata ka yu ka decision janga te dio arasar khanyo bas amputee ne kejar kan makan mau pat hapor amputee kejar nomor pa ki le operation ki ai anesthesia tanani syapo kapamut banget tip beri bai te ngakan mau sa idoni we inas satu poro iba aten yang untuk nomor ngai so tu por baki ot ngai so bai yes no mak long vibrate mak iang te vibrate te ka por ba la de od kejat kajau ko mat ngakan nomor pi sngo thu video ik bentar ba konstan tamah po kamat jong pi ngadai pihak semua tu bakal live nak match jom pi. Teka tak kan temangan ni kuno kam ton shoot aku kelar pada. Kelar cuma kali setang katu bat. yang mentahi kumdu fi support ila de Mentang for artificial leg. Ti macam ni ingat kalau mana ni. Kani artificial leg cuma. Mah. Kani. Ti kapa syakir ke kejar ba amputee ka dina dunung ni. Ti kamur kelar jngai naka khosil te kamur ka kham jenjar khandiat banyak nujuat itu ba subuh no masakat haning ko siu khandiat kamur ka strength kadang donde ba pen kenting kan ka femur ka jopi ka lobong ba ka kham klan nga kham sejong te ka kham jenjar hoi te gidun le itu bala sakar ka sini ka kham jenjar so tang ba ngaso ka biang bet ka life menta long bang ala ban accept ni te ka shu biang ka biang ki te ka bede bat ka yu padai ka kani ka jabiang ka jungi ka kapel ka rob trika ma haka tu por namar bang shu itu ipi haduk menta mo arjar kan yang oleh operation haduk menta kadang ton sak sense ba ka kejat kadang ton kadang ton sak sense kalau tersan tu bat naso ba kadang kejat ni ina semua bai hoi ti kabaar par kalau punya kasit wan kan ni ka jingpang dai kapang be kan ni kejat bom don ngam te filat ni sngau thu pe mentang sngau thu bakadan kejat ta kawan kadan ko sense kadin ki thian kajuan tu ka jistam tu tambah kam tan eng dia kamdan ya kamdan sura ya ka tu ki khot ka phantom pain medical term khot phantom pain kadika jingpang ka pipang ha ka bentar ba omdan po ka mat jampi tambah ka jingpang hang ni hang dia kani gede husnem arajar khatsao ni hakapor ba filam phimut ba kini ba ki jing e kilakut henry husnem arajar arpat lawan jas koi ba ka jing jai phi but kata kam de shu khajat ba ka de ha scalp kumnu kali ja kam ta kata ngaru ngam tip phi te nga shu kan mau tu por udam di ba dang ne pok clear ma
ngam jushim serious kan namar ngam mo yudu person ina manga di jabir baklan hami person te henry u pair pot to jingat chung tau ba dang ne kle te ngam juli shim tawai hi ngan salit shim tang ba bo ngan sa tang ngan sa kham e ban poi teng khlim lit shim tawai tu pan re arajar alpuar ngadap graduation dap exams tang ang shung achuli le medical check up na kan balei ba utabar kle te namar bakadi ka skal ngalit bi chapo dermatology apo ni grims te ndapo yang tai te glapad tengah shu mention ki bangadan cancer history kan mars ne mention kumta te yo yanga kabha pingi phan pi chapo maino oti ngin le biopsy te le biopsy kan yo di tu bat kle delami ka report ka di ban ka cancer kan ka di ka skin cancer ba den po skal Arsien tenre ka tu por ka ku bapi ong mention miracle boy dai kadi syakam tahi nama ruah du velor tu yang ka department of ortho ki khori ngadu miracle boy mo te how to order sama ajar pa aru ka jam miracle ki ka jam miracle ka nukur kom kalong ba ngabu jing tuai mo te por bayu itu ka report ni kong takamot kala bun ki doubt kala bun ki jemu berkhat henry hak tu por nga long artat long brio nga ayat kal tiga jong plate ma sedang pan por lipu play nga sedang pan wat ha yo bleru te klap pair ka jing im jong at por te harangkat kata jing daud te kawan artat kata jing kan po jong bangam dei ban artatian nga di ban sungai bet ba ublei ula ban ek kamba te tu por nga bo jing duai kan bo jing duai te si tayo kayat katas na du clear du jan adu MRI du CT scan everything shopping stang ikak treatment kan te kumta ili accident ki bala tem hendak tu por Arsien shabanyo ek final report bas down of treatment ngapos ni bagarung kamar doktor ipit ek final report uang ba Hubert everything is normal kata kadai hapo kajing pos ni jonga te kapa sngewbha kalong pa hadin Arsien Menghalaya kendu doktor kiju ki kentian ki bangai i hajing pos ni ki kiju ki kentian bo doktor kan te kajiak no ondak lali itu ke marai umpau isu akhli uja optima uja te hadin ki pan ban operation ki om bangi kwa ban operate ban pet kum no uja bat haju por kalong ba case tadi yangi te tong harkat kajing duai ngasi mekarai ba ngansha dakili operation te hatu por katu benta bodon tu timom dan show henry de complete show in skal idan pe iwe kan sel bathymmai dang shungi te ki yo ban sen itu kan te aingo ible pa bikila yo ban sen opo dang sedang mi dai ngaklem dan kam shu ban sumar kan okay henry ni kong te kum gojulong brio ngala ku slai ba hab ne khimo ya kabang ham so klem dan kam ban le sin baar ya kaslong bet tang shudap to operation kam ngasu tak tang dawai nakli ban ja itu ba puat lakot te hadu menta ngalong kumni pangalong klem dan kam shu bele ke kuma oi fi pasti ba Hubert haka interview ki bepinda pladep le rang shen ngas ko man kili be phi namar phi ong ba phimnge ha ka jingdon blei le ni phi de tau atheist hatu lakha phi kumu atheist le ni kani kawan suki ha ka jing im phi ban pen kala phi na ka jing blei sha ka jing bam nge blei but kumno phi change pi kala biang na kata ka jing bam nge blei sha ka jing nge blei biang pat kabedi kata mo aban oi khai nge atheist nang ban oi kata namar bal kha yang Kristen hi tambatan ba kha yang Kristen kebon empat long Kristen kan namar ba tat anda komangan syukuran ha basit basai mo kaktin ko jong beli kong ba tat anda la kha Arsien ba pi ne born again te hatu pola kha la he san nga po yang Kristen ni ten de por bang stom te ong bangam nget beli nga nget hiu beli por henry kabap long yang abang nganom nget beli kadi ka por banga haban kat kejat jong kan namar tu por nga duai tia syam ngasi mekara trial de kamon jong mi te isna ya banom sha ma bangan sha khat kejat henry posti ka long khongpong kan te bolong khongpong tu namar ba pismo tu hi ba pindu ya ka benta jong ka met ka kongsan ka ba pi haban pinon kam kalong ke ba ya te hatu por long kajing haban ot no kejat ka plong nga ba what's the point ban nget you play kan la do play isna yang la do play iya tanga
te katu por long kalong itias di itu benta kumnu pat bangasa poi biang sik benta bangan nget blai kalong ba hak tu ko por dai banga klem nget blai shu ko na enjoy bak life mau bagi parlok para juare Henry kadon pi tu jinglong empty po te kadon jinglong empty po ba hak ko por kawan bi tu jing kran ma suara po jonga ma ko bang bet pai dam shublai pai shublai te na step hadiah ni kata balei kawan katu kasur wah kalau interesting ba haka tu kupor re bakawan katu kasur ba ngan pai shublai pan shublai am haka tu kupor I don ini iwe ilong me ide try 7 set school mo ide ibakan dudo ngi skot I mes Jepang ide mes nongri ting skot mes mes Jepang te haka tu kupor itu I period dai jonga tu por bangalong jngai pun boleh banga klem ngai play show ma I haka we kasngi ka bai dang shong duai kawan mereka ketengah jong ada Hubert te isong ta yang tribal ke Hubert kakateng Hubert kawan siwan hajmat prat jong te haka tu por yang mai kan yang ia tu yang hadian yang bah tu por kawan ke jingkran po jong ida ke bang you need to lead Hubert to Christ kadang kami pi ban yalam ko shu Jesus Christ te imes Jepang ko por dai Arsien Kynthih hai tu period bangalong itias man kasngi idwai klempot nam tajunga bangan man pa shugle Ti khadu ya wai ba Hubert kani ka program kadi menginya keren baik nadu mensim klem kanu ke jing bure bat nginum ya keren tang ya ki jing ba kita ki jing tenju ki ba pi la ya shema ka jing imjong ping ring keren ru ya ki kita ki achievements ni ki ba pi la job kita ki khana jing job ki jong pi hi shimat ti ya mentahi kai ka phile ya menta kham tam ka kam ka jam ka phitrei ki jai kam yu ba phitrei but kumnu ba phi sustain le de ya menta hi haka bede kata ngale buan lima nga involve haki babuan ki kam la kalong kam shnong kam tharung don ba kasang samla te kaliang jong sports ngadi office secretary jong ka Meghalaya Arm Wrestling Association te haka bede bat ka kam association padru ngadon baka Bouncer Association of Meghalaya nga head supervise ka BAM te ka bedi baka kam ka jam ka banga sustain ka daily living jonga ngadon kani ka company ka banga co-found ka kateng ka prime touch creation ka ka painting and cleaning services company ya ka bangi sedang operate nado 23 tambalong basdang pa pon operate ka de last 24 25 but mentau 26 te kini gede ki kam ki ba ngangale tamanga involve ha ki babun pat ki activities so even politics nga long involve ha ki kalau interesting nga okay ka walong hi more or less ngalong ngalong socially available pa kan ngom ta nakap sunat bi kam balong pat ba ako gesing dan por ngin siyo banya kren kam jili halor kam san perthai ni kam politics kata nga provinsi phi ya mentahi ba Hubert klish buna ya por ga jong phi kalong ga ege basutana banyo banya kendu ban ya kren bat phi markhamat hanga shimet nga kitbok kit riang ba kani khana kan sapriang keleng ba kibri kinyo sngo but nganget ru ba kan ketik ba kan I mensim ki nongpeit ki peit ya kani ke kren ke jongi but sakawai ru ngamla ban pyrkhat da kawai pat ka khana bangan pen I ha ka ta ka episode ka beningkong jong kani ka program bangai khublei shi hajar ngu ipi ba philak loi banwan banya sam e khana ka jong phi hapdeng jongi baro saisin pat phidei shau ta ubreu ba ublei ulakir khu hakiliang ki babun saisin khublei ka por ka jong phi khublei bun ba ran nam takni ka por ngaget pa wala da ka episode ka beningkong hendak kan udah ke episode bakal dua. Thank you. Wah kan jat ha sakman.